ki parabangai baro jong kabalang nadu pastor ki teman besan ki dekot ke komiti balang bat baro ki para samla ringkat bat ki weipat ki parabangai iet baro ki baju iet ban pet ya kanika program lingba jong ka YouTube channel jong ka balang naga benta ka SCES balang Lumshyiap ni pediang semua bahaya pi syakani ka program ke bala penbet kerpang da ka SCES hakani ka janmit haswa bangin yat chaprang bat ka program baro ka wei dong ini pendam haka jing duai ko kpa jongi bahabeneng ni aingu yame naka benta kani ka janmit ka ba kodor ka ba mela place sa shisian pat ya ka SCES hangni hapo jong ka balang bahkan penbet ya kani ka weipat ka program naga benta ka jing rakhe ya kani ka youth week menta ka snam upangi IT ya kani ka program baro ka wei ki ti ki jome isnai ban ya lam ya ka wei po ka wei ka benta ka bangin pendap lingba jong kani ka por bat kerku ya baro kenrat ki ban ya don benta lang ha kani ka program ro ai bak ki baro kin long da ka jing ya lam bat ka jing kerku jong mensem bakot jome sngo ya ka bangu ka jongi ha ka kertang Jesu ngi pan amen ngin ya sno lang ban ya ruai ya ka jing ruai ka ba saus pa na ka kot jing ruai ka ba thamai bat lais pa prapulai na ka kot jing ruai ka ba rim sngo pla shi junom bangala la em la jinjar ka mensem la ker ka jing tim kayaro ka buram yamete ko try silinter ka jingem ka day bangan ai baro southly ki dokhon ka jingrwai ka ba south pa so pala shi jinom bangala la yen la jinjar ka mensim la ker ka jing Kaya roka buram yamiti ku try Shilender ka jingden ka devangan ai Ka tamba dum tliu ba jing ma ba buon jan Idang ha ka Haswa bangin leitlang hakmat jong Blei haka jing duai ngan pen pule ya ki katto kat ni ki benta na ka Ktien ka ba im ga jong Blei kita gelong na ka shiti ka ba ningkong ga jong Petrus ka linong ka ba ar ka dokot ka ba khandai na ka shiti ka ba ningkong shikinong Tesaloni ka linong ka ba san ka dokot ka ban riu
Kashiti ka ban ningkong ka jong Petrus ka linong ka basan ka dukot ka bapra. Bat ka gospel kat bakum u Matthias ka linong ka ba arpun riu ka dukot ka ba saupway. Ki Ktien ki ba ong kumni. Henry ma phi long ka kinja balajit ka jaj ban riu ka jinglong lingdo ba kinjas im ka jaj ban riu ba khoj u Wahlang ba day lau jong hi ba pinda yo pen pau ya ki jing bahab kortam jong tau bala khot ya phi na ka jing dom shakata ka jing shai ba phla jong u kum ta te to ngin yo thia kum kita ki wei Henry to ngin sharai mat ngin long adkar to pin long adkar to pin ya sharai na bau tau nong yele jong pi u bau soitan kum u sing bakrhu u yat keleng u dawat khanang ya uno ru ba un yo ngoi teli to sharai to duai ru ba pin le shapo ka jing pensoi ka min sem shisha ka smat Henry ka do katlot to bleun kurkhu ya ka ba pule bat sha skor ka Ktien ka jong u tongin ya pendam lang haka jing tuai kok pa jongi bahabneng sa shisen pat ngi wan ban demred hakmat ki slajat ki bakhot ki jongme kum ki khon samla hapo jong ka balang ban aingu yame bamela ripen yangi lingba jong kani ka snem hapdeng ki jingma ki jingtanju ki babon ki bangilayat lingba ngi aingu yame bakum ki rampai kristan ru ngilong kumni kumbangilong de namar ke jing isnei ke chome a trying ikerpat ya ke jing don ringkat ba ke jing yada ga jongme ye wei pe wei na ngi kum ki khon samla ya ki para samla ki ba don ha ke ni ke ri ke ba iet ke jongi ki ba iet ban mane bat shakri yame ki ba wat ya ka khmat ke jongme parabor ngi duai na ka benta ki jingya sang samla baro apo jom ka rikhasi bat jaintia kerkhu ko pa ke jing persang ke jongki ban penlong ki program ki ba pher bakin mat ya ka jing pentamai bor ke jongme lingba jongki ni ki program duai na ka benta ka jing don ringkat ka jongme lambat ki program ru bat ki nongshim benta ru baro lingba jong ka ni ka youth week hi lakalong haka balang ka jongi hangni lakalong haki weipat ki balang penkup bori laki jongi shakri baka ega bakin sa kren naka benta ka kerteng ka jome kan long ka bawan naka khet ka jingi snei ka jome hi kupang twai naka benta ka jing don ringkat ka jome bat kinong yalam haka ni ka ri ka ba iet ka jongi kupa shisha ki lamat ye ki jing tenju ye ki jing ki babon lingba jong ka jing one lin shop jong uni khnyang jing pang snei ban ai he ki ye ki jing start ai ki ye ka bor bakin la ban shim ye ki rai ki ba ya dei bat ka jing baha ka jing ya chaprang bat ka jing bit jing biang jong pat ba baro ba shong shnong ka ni ka ri ka jongi snei ban long ringkat lambat ki to ki ba don benta hakaba ya da ya ka jing sapriang jong ni khnyang jing pangro ki nurse ki doctor ki asha ki batre ya ki hospital hakanogo noga benta jong ka jing shakri ki jong ki lambat paro ki health workers lambat ki officer ki badai ban pet ya ka jing ya chaprang ka jing tulun jong ki kam hapo jong ka ni ka por ka badon jong uni khnyang jing pang covid-19 atuai ba meni snai ban sumar kerpang ya ki kopa ba men ai ki ka bor ka jing penla ka bawan na ka khet ka jing snai ka jong mehi khnang ba ki ai baro kanrat ki ba ki ya kendo akani ka jing em kinom penlong ya ki ban no men sem ban du bor kila ban don na pedeng jong ki ba mat yo new khnyang jing pang ki ba don na ki hospital ki jaka sha sumar isnei ko pa ban yeng asanda jong ki ban pensngan ye ki ko kunran ban pentingan ye ki bakin mat ye ka jing don ringkat ka jome ko pa ga ni ga jan me ro ngi wan ye ka ban kerpat ye ka jing ye lam ga jong me ye ka ni ka program hi paro ka we isnei ban kerkhu ko pa ye ka ni ka program lingba jong ka ni ka por ai baki ki baro ke bangin yo
มาดกันรัดกินดลงก็จึงเตยก็จึงเป็นทำไมก็จึงก็จงงี้ตัวสงอยกับบังงูก็จงงี้กุกันรัดนั่นใบกินบาร์องี้เดมงี้งูบัดงี้ปานฮักกระเตงก็จงจีสูน้องเป็นจงงี้อาเมนฮัชวาบังเงินปอยชักนี่กับโปรแกรมฮักนี่กับปอร์ปันเงินยาโซลังบันยารวายยากจิงรวายกับบะซาวสปาอาร์นักกอดจิงรวายกับบะทำไมบัดไลสปาพระผู้สันนักกอดจิงรวายกับบะริมคริสตานยาดาสุมารจิงมากจันฮัลจิงเลมารเวยบันยาวัดชลันจิงเป็นชอยกินวันเยเลบันเป็นงบบัดบันเป็นงามปัดยพีฮักปอบคริสตานยาดาสุมารจิงมากจันบารอซาวต์ลีกิดุขดกับจิงรวยกับบาซาวสปาอาร์คริสตานยาดาสุมาจิงมากจันฮาลาจิงเล็ดมาเวบันยาวัดชลันจิงเป็นช่วยกินวันยาเลบันเป็นงอบบัดบันเป็นงามปัดยาพีหากาปอคริสตานยาดาสุมารคริสตานยาดาสุมารคริสตานยาดาสุมารจิงมากาจันBa yong yada sobhap la ka sun bneng ka yong dum iken sha shan shan ka yong ba jing dum ken wai pen sa shang so ken jai ba du try Kristan yada Sobha Kristan yada Sobha Kristan yada Sobha Lingba Eryon Yada Kaba Duwai Pen Baklajai Lada Pen Yai Duwai Bad Yai Sharai Pen Yo Lad Par Nagi Jing Plod Jing Swai Lada Pen Yai Nes Kem Ha Jing Duwai Kristan Yada Duwai Kristan Yada Duwai Kristan Yada Duwai Dating Your Heart Yada Ka Jing Kermentang Van Poi Bleng Ya Ki Jing U Jing Yam Baro Laweng Pen Yo So Ki Tin Bu Ong U Try Hi Rong Sha Jing Ko Men U Ken Ra Jong Ping Kristan Yada Kerman Kristan Yada Kerman Kristan Yada Kerman Jing Suk Pen Yo กีน้องคิดกำจงกับ SCES หังนี้ฮักกับบาลังลมเชียมนาดูSenior Advisor President กีน้องคิดกำบารอกีเวปัดกีActive Members กี Associate Members หอยบัดบารอกีปาราสัมลากีบะเอียดบันเป็ดยากันนีกาYouTube channel jong kabalang ki para banget baro ki bala ban long na ki weipat ki kenhon balang ho ki para lok ki jong iro ki ba sngotenat ban pet ya ka YouTube channel jong kabalang jong hang ni halom siam nung kong nga ai khuble ye phi ya ka kerteng ka ba thiang bat ka ba donbor ka jong tribe nong pen im jong u Jesus Christ
ngapen pau ka jing sngongu U Blei ubada ka jing isnei ka jong ula penla yang bangan yo ban yeng hakmat jong ilang hakani ka por ngapen pau ru ka jing sngongu yaki nongkit kam bat yaki dekot ka program committee jong ka SCES hangni hakabalang ki bajukan mau ban ai benta lem yanga ha nakapor syakapor haki program ki jong ki but hakani kapor kilashanya yang ban ai ya ka PowerPoint presentation halor ka phang ka dor jong ka jingkhan adkar kat kum ka Ktien U Blei ngan ong biang sai shisien ka dor jong ka jingkhan adkar kat kum ka Ktien U Blei haswa bangin ya chaprang bat kani ka program tungin ya pendam hakmat jong U Blei ngi aingu ya me kopa sai shisien pat ba me ayangi ya kani ka lat ka ba kodor bangin ya puson halor jong kani ka phang ka ba don kam ka jingim jong ngi kum ki khon samla ho jong ki banget paro ka dor jong ka jingkhan adkar haka jingim ka jong ngi ki banget bangila ban syam kat kum ka Ktien ka chome kupai snai ban kerku yang ilang paro penkentang ya la ka syakri ya ka shentur ka batengit ya ka donot bat ya ka jingim hi paro khnang ba ki ba me sngo ba yang i ban yo sngo angin sngo ya ka ta ko kanrat penkentang yang i ki ba sha skor khnang mengin long ki ba bet ban snap ban sha skor ban pediang ya ka Ktien ka chome sngo yang i ko pa snai to map iki pop ki chongi na ba ka kerteng ka jong jisu ngi dam ngi ngo pat ngi pa ni kini paro amen kador jong ka jingkhan adkar kat kum ka Ktien ka jong U Blei ka ka jingkhan adkar ka dei ka jing thmu lani ka jing perkhat ban le sumar lani ban le antat lani ban le kat ban biang ya ka no ka phang jong ka jingem lani ha baro ki phang jong ka jingem na ka bakum ka ni ka jingthmu ha ka donot ka sami ka jingem ka balong adkar ka jingkhan adkar kaya jan bha ka jingmut bat ka Ktien temperance ha ka Ktien pareng ka bathau ya ka jing pikir jing husiar bat jingle sumari haki baro haka jingem ka donru ka jingyasno ka bajan bat ka bor halor lade ki breu ki bakhan adkar ki pinsyong nong rem ya ki ha lane shwa ban le ne pintre kam ya kano kani kala ban tho haki Ktien ki baki kren haki jing trei jingta haki jing ya dai para breu haki kam ki bakile man lakasngi haki jing jiet jongki haki jing pentrai kam ya ki jing thrang jongki kim kren pathar lani kenrup kulmar ya kano ki kamla ka ba apsha slam ban ya ka ba kenrup kulmar ka jingkhan adkar ka dei ka ba hap ban jiet do breu lani ka breu kam dei satya ka ba shuwan hi balai ka don kam ban khan adkar ka jingkhan adkar ka don kam habaro kiliang jong ka jingem namar ladang ilong ki bakhan adkar tang hakawai ka liang bat ngimlong pat kumta haki wei pat kiliang ngin syariam hau nongshun hakita ki benta ki bang ngim khan adkar hakani ka presentation ngin ya penlait jingmut shipor ya ka jinglong ka bakhan adkar hapadeng ki banget hau blei ubaim kata ki banget how try Jisu ka Ktien U Blei ka kren shai kumne do pin le adkar do pin ya sharai na bau tau nong yele jong pi ubau soitan kum using ubakerhu uyat keleng udawat khanang ya uno ba unyo ngoit teli kan ya kaningen syam ka shiti ka baningkong ga jong Petrus ka lenong ka basan ka dukhot ka bapra ya ka bangala penpule ha ka basdang
Kadaw ka baning kong bangi don kam ban long ki bakhan adkar kadai kalong namar bangi don yo nongshun ubayale yangi ki por habaro ki por jong ka jingem. Ka Ktien U Blei ka yathu ru yangi bangi don katma ban yele man lakasngi. Henry kata katma pat kamdei yakado bat kasnam. Utaw nong yele jongi upendan kam de ki boithap kemamot de ki boit ki bangim yo I lani ki bompau. Ki balada ngim khan adakar ngila ban ngat hakita ki boit klemtip. Hakashiti shikinong Ephesus ke lenong ke ban reu ki khot khatway bat khat ar. Ka Ktien U Blei ka batay ru yangi nalor bakita ki jingyale jongi kimday yakado yakasnam bat kado kabamot bakimday ki bangila ban yo I henry ki day yaki hima yaki bor yaki nongsen shar perthai jongkani ka jingdum yaki jingboman bakinjaman sem haki jaga baneng kani ka jingyale kaday yaki bor ki baklan ki bakintup yaki mensem boman ki ba senshar haki shnong ki thaw haki jilla haki ri haka perthai batru hakane ka universe ka bangi im usaitan upenan kamde wat yaki nongsen shar jong ki ri ka perthai ki badon haka control jong u ban yele yaka jingem ki bangai kane ka thma ga ba shirkai ka dei ka bangi hap ban yele man lakasngi haka kitab u Daniel ka lenong ka ba shipo ka khot ka ba arpo ka Ktien U Blei ka yathu yangi kumne anda kumta ulaong ka Ktien U hangni ka mot u angel metip balay ngalawan syame te mentangan lek phaipat ban yele bat usim posya badabangan lek mi no hakami usim Greece unwan kani ka dokhot ka yathu shay hangi bo saitan udon ki isim ki prince ong ka Ktien pareng hakaway pokaway ka ri jong ka perthai ki ba control ki nong senshar perthai ringkat bat ki mensem boman ki bayarap lang yakini ki prince kani katma kadai haka jingem jongi shimet namar kata ka jingem kristan ka bashisha kadai ka madan thma kamdei ka kper sentiu ka bangila banyele kai ki banget ki nomla banyele hi yakani katma dalade ki don kam yaka bor ba ka jingklan ka ba wan no blei dei tang kita ki ba yo ya ka jingklan no blei ki bala ban yele ya ka ne kathma hen te hen rei ka ne kathma kam dei pat ka ba wan yele yangi tang ha ka do hen rei ka dei ha po ka jingmot jing perkhan ha ka do not bat ha ka men sem ru bun sin ngim itu ba ka dei ka but thap jong soitan dei hang ni bangi don kam ya ka jingkhan adakar ka jingpit ngor bat ka jing sharai ban snap ya ka jingyalam jong mensem bangin la ban itu ya kita ki boy thap ki bawan ha ki dur jong ki jing penshoy ki jing syukur ki jing pen ikwa ya ki ki balong persya ya ublei kani kamot tang yangi ki khon samla henrai ka long ya paro ki bangai kumno niale habam itu ya ki nong shun ki bawan kani ka dei ka jingkali ka badon kam baha bangin perkhat kanuksa ka bangi ngin so thu ka long kani ka wei na ki jing ka bangi yakendo badu khanyang jing pang covid ka dei bangi myo I yo ka bangi la ban le ka long bangin pikir ngin long adakar ha ka jing ya dei para breu bat khamtam bat ki bapang covid kan long kum taru ha ka jing yele bakken jaman sem ka jing khan adakar ka dei ka jing long ka bami na ka do anot ubreu kumbang alak kado haneng ngi don kam ban jet yaka kajing khan adkar ka de ka jinglong ka bayarap ban don yaka control halade naka benta gi banget how try jisu ngila ban bu yaka ki kintin ka wei na ki kindon ban don yaka bor halor lade ka bor halor lade ka de ka wei na ki sembo hauso umensem kumbangi syam hakashiti shigi galatia ka nong basan khot ba arbuar kamdei ka bangila ban le hi dalade ka wan na ka jing ang not ban im ka jing em ka ba pen snow bahayo blai
Ngi sotu namar kata baki ba khan adkar ki wad ya ka bor jong U Blei ban le pan la ban long kumta kadai tang da ka jing ai U Blei ka ba pan la ban long kumta habo men sem khot U shong hapo jongi U pan long ya ka jing jongi bangin long lively ba ki balong lively ki long alert ya ka saudong saukun ya ka perthai ka mariang kila ban itu ya ki jingjia kila ban penyepher ya ki la bahana sneo nadu ki baret tam hadu ki bakrau tam ki bawan saudong jongki ki bakana dakar ki khmi bah ya ki nakadong lane ka angle ka bo blei u khmi ya ki maki kila ban bisyariyit ya ki bajia ban itu ya ki kat bayaki omdon ubala ban itu kani gadai ka bau blei u khmi lenti ya ki khon jong u bakin long bakin yu ya ki kham na jrong ban ya ka baka perthai ka pet bat ban bisyariyit ya ki bawan lani ki badon saudong jongi ban kiar na ka basneo bat ban jiet ya ka ba pen sngo bahayo blei wat lahap ban syak shitom namar jongka kaba arpat ka daw balai bangi don kam ban khan adkar ka long namar baki bangai baro kidai ki bala penkerpang na ka bentau blei set apart for God kabangala penpuli mene ka shiti ka baningkong Petros kelenong ka baar ka dukot ka bakhandai ka Ktien holy lani bakut ka bangi jupendan kam baha ka pharing kamut set apart for God ki bangai how try Jesu kidai baro ki bala penkerpang show blei kim dai satya ki jong ka perthai wat lada ki don ha ka perthai ki bangai ki dai ka jat ban riu ba khoj ka jat ban riu ka badai ka jong U Blei hi ki dai ki lingdo ki bakin jas kini ki jing batai baro ki kedau baki dai ki bala penkerpang show blei ka Ktien nasar ha ka testament ka berim ka don ya ka juk ka jingmot U bala penkerpang show blei lani U bala jiet kerpang jong U Blei halor kani ka nongrem baro ki bangaj bat bot shisha yau try Jesu ki dei ki nasar jong U Blei ya ki breu ki bala khot nasar do U Blei la batha wat iki kemi ki pa ban le sumar bat pikir nado ka kpo ka kemi kumbala le yau samson mengisyam kitab nong bishar lenong ka bakhat lai ka khot sau bat san kinasar dalade hiru kide ban gajing ka ba adkar hakabam kadi hakajing yadai bat ki weipat ki para breu khnang bakin yo ban pendap ya kata gajing tmu jong U Blei ka bola chiet yaki kum ki bala chiet bat penkerpang show blei mangi ki khon samla hoj baro ki bangai how try Jesu ka jinglong ka bakhan adkar ka dei ban long ka benta jong ka jing jongi ngiken mau yo Samson kat bau dang ya ka jing ka bakhan adkar umat ya ka jing don ringkat jong U Blei but u yo ya ka bor ban yele persya ya ki Philistia ki balong ki nong shon jong ki khon Israel henrei ha bau la klet ban le adkar ula shania ha ka delila ka balong ka dur jong ka ni ka perthai ula poi sha ka jing matla bat kelon hakikti jong ki nong shon ka ba kham so si shu ka long ba tip ba try ula kenria na u ong ka Ktien U Blei kitab nong bishar ka lenong ka ba khan reu ka dekhot ka ba arpho kane kan long yang ngiru la dangim khan adakar unong shun un penmat la yang ki ba kenjamen sem bat pen kelon ru ya ka jing jongi kane kan wanra ya ka jing khiben U Blei ubala jiet bat khot yangi da ka jing ba jong u kai ka dor jong ka jingkhan adkar ka jing U Breu hai ini por ba khendiat nginya pechwa ya ka dor jong ka jing bom khan adkar ya tang ha ki arngut ki breu ki bangi syam ka Ktien ka jong U Blei ubaning kong usim David haki atli ki kep usim David upep ban khan adkar bad umat ya ka jing syajop ka bakrau bad uhab ban siu da ka dor ka barembha usim David ha ka
kitab kebaar Samuel lenong kebakat way nadu kedukot kebeningkong terter ni Shem hang to ba kadukot kebeningkong la yatu yangi bakadon katama hapadeng kikon aman bat kikon Israel bat kani kejingyale kadai kebajur bah usim debet uklam le syakatma penban usyong hayeng bat ong Ktien jong U Blei ba utia halayeng bat kumta uklam kan adakar satya hakani kasngi bat kai ka bajia ka long hadien ba ula khitya ula yat kai sat tunum jong ka yeng sa jong U bat nangta na tunum jong ka yeng sa jong U ula yoi ya ka bat sheba kat ba kadang sum haka jo ka lenong ka dekhot ka ba ar ngi yoi ya kane usim debet mardor ula pha kia ki nonglam Ktien ban khot ya ka bat sheba ba kan wan she yeng jong U bat ong Ktien jong U Blei ka khot ka basau sim debet ula klim ya ka bat sheba ka tengah jong uraya u kinjahit bat na lor bu ula klim ya ka bat sheba ula pha ro ya ka shiti shau jawab ba un bu ya uraya haka ba jurtam kathma bat bam ki ken ria u jawab bat ki wei pak sipai ken ria nang ta kanang bo uraya undup yap bat kala jia shisha kum ta uraya ula yap hakani kathma ong Ktien U Blei hakani ka ju ka lenong ka dekhot ka bakhat san kum ta ngi yu I usim debit ya u balakhot u brew u bakat kum ka donot jong U Blei henry haba kan adakar ngi syambo ula kelalong unong penyap brew ula kelalong unong penyap brew bat u brew u baklim U Blei ula pha yau shakri jong U Nathan bo un wan ban sneng yau im debet ngi syam ya kane ka lenong ka bakhat ar na du ka khot ka beningkong terter Nathan ula kren yau debet ba un poi se ka jing ngothu ba ula le ya ka pop ka ba shirkai da ka ba ula klim ya ka bat sheba bat pha penyap ya uraya hana kani ka jing wan kren ga jong Nathan na kani ka lenong ka ba khat ar kitab ka ba ar Samuel ngan penpuli ya ki khot ki ba nadu ka ba khandai hadu ka ba khat ar ki ba ong kumni balai me la ben ya ka Ktien U try ya ka ban le sneu hakmat jong U ya uraya u kinjahit mela penyap da ka white lam bat ya ka tengah jong U mela shim ban long ka tengah jong me bat mela penyap yu U da ka white lam ki khon U ammon menta te namar kata ka white lam kan om eno ya ka yeng jong me lanu ru namar ba mela ben ya nga bat mela shim ya ka tengah uraya ukin jahit panlong ka tengah jong me kumne u ong try hakmi ngan penmi ya ka jing sneu persya ya me na ka yeng jong me hi bat ngan shim ya ki tengah jong me hakmat jong me bat ngan ai ya ki hau para marjan jong me uru un thia bat ki tengah jong me ha persya kani kasngi kani galong ka jing maham ka jong U Blei bat kumta usim debet ulas ngausi ya la ka pop Henry ya kani gajing maham gajong U Blei unhap ban priang ya ka kumba kalong bat ka ka bajia kalong ngi yu I bos im debet u hap ban siu da ka dor ka barem kumno tang khendiat por hadien jong kani u khun u balakhan kong yau debet u bakerteng u amnon ula le bi ijat ya laka jong kapara u amnon udai naka tengah debet ka bakerteng ka ahinowam kat ba ka para ka ba naka maka ka ba shipara try ba u Absalom ula kala sya le bi ijat hau amnon kum ka jing penhiar kaput u Absalom ula penyap yau amnon bat ula pet yap ya ledi ndaba ula wan pai pat sya Jerusalem tang hadien kendiat por ula lecha Hebron bat nangta ula ya sela bat katu kat ne ki rangba bat ula penbena ba ula long im halor jong ki Israel
na Hebron ulawan mentasya Jerusalem ban yele persya yalau jong kupa sim David ulahap ban pet na Jerusalem ban lecha phang ki than jong ulum ki olive ban poi shadu Mahanaim but ki sipai ki jong u sim David kilahap ban yele thma ya u Absalom but hakajing yele thma jong ki hakajing ya pet jong ki u Absalom ula sakut usnyu jong u hakitanat jong u dingsning u kulai jong u ula pet ma u ula sakut bat sdin hakani katnat ding bat kat bagadang sa hi kamen sem ga jong u la lap yo u da shipai jong usim David bat u jawab ula som ya u Absalom da lightly ki knam bat ki baya don ringkat bat u jawab saudong bat u jawab kila syo ya u Absalom hadu pa undayap ngin syam ya kani ka jing shisha ladangi puli ya kani ka kitab baar Samuel ke lenong ka bakat pra terter tingi syam bo Absalom ulayap no kumtang yu im David ka ka dor ka bo hap ban siyo na ka benta kani ka pop ka bo ulale ulahap ban siyo da ka jingem ki kon jong u ikon ibalakha na ka bat sheba ilayap u Amnon ulayap u Absalom ulayap katamar ka lasya le bi ejot da ka dor ka barem ka bakta ya ki kon bat ya ka yeng ka jong uhi u haban siyo na mar ka pop ka jong u kat bakum ka Ktien ka jong U Blei kawai pat ka bos David hadin jong kani ngi syam yo ya ka jing ktang ka mensem ka jong u bau lahap ban yambrio na ka bentau Absalom bat ki wai pat ki kon ki jong u kawai pat ka bangi syam yo David bau klem kan adakar satya kadai ka jing pa jingkhan ya ka jing don ki riu ya pom ka hima jong u ka bangin syam na ke kitab ki chronicle ka baningkong ka lenong ka ba arpuwe but ya kan ningin syam na do ka khot ka baningkong hi terter ka Ktien ka jong U Blei ka ya thu yangi bakane ka ja dei namar ka jing yale ka jong saitan ye ki khon Israel ka khot ka baningkong hi ka ya thu yangi kata henry usim David pat u khlamlong satya u bakhan adkar ban ithu ya kane usim David barabor ujukali na U Blei la unle na em ya kanu ka kam henry ngi syam hakani ka por bawat habadon gi bapen i jingmut ye uru syam sngap satya bat kum tau la hukum ya lau jong kapten gi pa ya pom jawab pan le ya kani ka kam hakad khot ka ban nyau ngi syam bo Blei ula sngosi ya kani ka jingle jong David bat ula ai ya ka lat yo David lingba jong ugat unong yo i ya ki ya nong ye thu lopa hakitu ki por ki khot ya ki nong yo i mo ban bo un let show David bat bo un ai ho David ya ka lat bo un jit ya ka wei na kini kum ka jing pin si tom yo lai snam ka nam sneu lani lai banai ba kinong shun kin pinjot bat be thong yo kin pinjot kamut kin wan ban job ya ka hima jong u bat kin be thong yo lani lai sngi ka khlam ka hima jong u hakabakum gani ka por ngi syam ka khot ka bakhat lai bo David u ong ye kini ki Ktien haugat tiu David ula ong haugat nga pisa tongan hap te ka tiu try namar gi jing snei jong u ki long ki bakrau ti wat ai bangan hap ka tiu prio kum tau Blei ula pha ya ka khlam ha ki kon Israel bat ula pha do angel ka jingyap ka jing penyap ban yat lingba ya ka ri Israel bat kumta ngi yu i ba uniu angel ula her saudong ya ka ri Israel bat ong ka Ktien ka jong U Blei hakad khot ka ba khat saw ban hakani ka jing yat ka jong angel ka jing penjot nyau po hajar ngut ki kon Israel kila yap hakani ka khlam bat habau niu angel un sa poisha Jerusalem U Blei ula kala ka bamud
nakani ka jing pen sneo bat ula ong yo hau tau angel uba penjot ken no katto to pen sange yala ka kti ngin syam yakani ka khot ka bakhat san bat kum tau angel ula sange bat habau sange ula poi hajan ka kentem jong u arnon unong jebus u angel jong ka jing penjot ula yeng bat la ka wajlam ka ba la plate ban ngiyui hang ni bat ka wajlam ka ba la plate ngiyui ba une u angel ka jing penjot ula yeng hakani ka jaga hajan ka kentem jong arnon hakani ka por haba u angel ula wan yeng u ornan bat ki khon gi jong u ki dang ya shok ka ba hakani ka kentem But u blei ula pa yu angel jong u ban le kren biang hau God ban le kren hau David ba un lek saka kentam jong u ornan ba un le ai ya ke jing aingu thang bat ke jing aingu ba penyesuk sha u blei hakani ka kentam jong ornan da ka ba kongu ya ka tau sim David ula lek saka ni ka kentam jong ornan bat ula pan ban thiet ya kani ka kentam na u ornan Uonan ula terwa yaka reu David umtre ban shim yaka kum taula seu ka don reu spa shekel ka ksiar hang taula yaka jing aingo thang bat ke jing aingo penyesuk ba ula khot kerpat ya kerteng utrai yaka bangin shem hakan ni galen nong ka ba arpuwe kitab chronicle ka baning kong ki khot arpsau bat arpun reu ki para bangai ki para samla baro ngakwa ban penken mau yaka ni kanu bangile klam dak han adkar ka bangile persya yo blei tungin tip yakani ka jing shisha baka don ka dor bangi hap ban siu bat kala ban longru ka dor ka barem kumbalong sim tibet uladu nyau phau hajar ngut nakipat ba ka hima jong ung ding ba kani ka klam namar ba ma ula le pop persya yo blei daka ba pha ken ya ka jing don ki pa ya pom hakani ka ri ka jong u bat ngakwa ru ban pen ken mau ya kani ka wei ru ka jing shisha bakani ken kinong batai ya ka tien ka jong blei ki ya thu bakani ka kentem jong ornan ka de halor jong tu ulum moraya bat haka jo ka jaka haka baka don ka kentem ornan de ka jaka ka bo blei ula batha ya u Abraham ban te ka duan ban kenya yo Isaac but de halor jong kani ka ju hi ka jaka ka bala thiet u David reuspa shekel na ka balong ka kentam u ornan bala te ka temple ha Jerusalem mentapat ngin ya pet ya ka jingem jong u weine ki khon samla haka Ktien ka jong blei ye bangi shem haka gospel kat bakum Lukas kelenong ka bakhat san na dugit khot ki bakhat wei ter bat kita gil bat uta ulong ukhon sarong auria ya kani ka video ngala shu download be ya ka kum ta ka de ka Ktien pharengan sa shu ai ki mat ki bakong san hadin bala dep kani ka video A certain man had 2 sons, and the younger of them said to his father, "Father, give me the portion of goods that falleth to me." And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields
to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave to him. And when he came to himself, he said, "How many hired servants of my father's have bread enough and to spare? I will go to my father. I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants." And he arose and came unto his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, "Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son." But the father said to his servants, "Bring forth the best robe and put it on him. Put a ring on his hand and shoes on his feet. And bring hither the fatted calf and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found." And they began to be merry. Now his eldest son was in the field. And as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants and asked him what these things meant. And he said unto him, "Thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound." Ki parlok samla kai ka bangi yu I na kani ka jingim ka jong ukon sarong auria kalong baula pende no ei ya ka jingim ka jong u ya ka spa ka pau ka ba ukpa ula ai ho ya ka por ka ba koridor ho ya ki resources ki ba pon mudur la dap hidei badang puli pinam yo asyu ban beteng ya ka jing puli la du no ya ka to ka por hakajing penle no ai ngiu iru sakawai kajing shisha bau saitan ti un penan kam yanga bad ya phi habangi embat u kat ba u ngidang long ki baler kam bat u henreinda haba ngim ler kam shu naka benta jong u kumba long gitu ki perlok ke jong khun serong auria kila bread kila knyat no yo u bat mdon shu mano manuru ki bandon hasanda jong u ding shu ngi yu iru kumbalong men kin bon ki ban condemn no yangi lemda dei da kajing iet ka jong U Blei u ba priang yangi ki por jong ka jing plot ki jing tuna bak ki jing bom don bor jongi de tang U Blei bangi syam ya kani henry hawai pat kumta kani galong ka jing khot yangi baladang ila klam khan adkar baro shikata tungin wan show try jisu ban IT tamai yela ka jing hau mentapat nginya pet ya ka jing ka bakhana adkar jong kini harum u Daniel bat kilok jong u namar ka jing shep tiang burom jong ki ya U Blei kida khan adkar hakaba makadi ni syam megani kitab jong Daniel ka lanong ka baningkong ka khot ka bapra tungin kan mau ya gani ka wei ka jing shisha bakini ki khon samla kidegi basha jet ban longkum ki trainees ha ka yings jong Nebuchadnezzar ban ya don benta lang ha ki kam ka jing sensyar jong tila da day kum hari India jongi tingin ong tarai ki day ki bayo training kum ki IAS lani ki wei ki kerdan ki ba halor ba
Bas kaway ka jing sisya kalong baka hima Babylon kadika hima ka badon ka civilization ka ba krautam ka perthaya ka to kapor kadika ri ka ba krautam kila deban smau sarong Henry M maki ki kan adakar na dong siya dong but hakabam kadiru kumtahan da ka ba banlay na ki jing bams iem ka ba kentop ya ka wan bat ya ki jing bam ki ba bon jay kilalay churang ba ki yunok ban kerpat buon sya ay ki ban bam tang da ki chur bat bandi tang da ka bat ban tenju shuai ki tang shiposi kumba ni shem hakanika lenong ka baning kong khot khat ar bat khat saw kan ni ka jing long jong ki ka pen sngo bhayo blei bat u blei ula ay ki ka jing start ba ka jing shem phang ka jing tibet hakiliang baro ba kum taus em Nebuchadnezzar u shem ba kini ki sawot ki palat shipo sha ka jing start ba ka jing shem phang bani ki samla ka hima Babylon baro kal nong ka ba ningkong ka khot ka ba arpho ka ya thu yangi bat ka ni ka long ka nong rem ba kila yo ya ka bor ban yeng wat hakmat ka lawarding haba kimtre ban dem ya ka durblei jong Nebuchadnezzar ki sing kim shamla ban punman saw yo Daniel wat haba udon haka krem jong ke Nebuchadnezzar was a powerful king of Babylon. The time of his reign was 600 years before the birth of Christ, and the size of his empire was very great indeed. Within the royal court were people of many different languages and customs, people that had been conquered by the king and then forced to help him rule. On one occasion, King Nebuchadnezzar summoned the various rulers of the provinces to gather in the court, and he watched them assemble from his royal pavilion. This was a special occasion, and no one would dare not to come. The king stood up. The great moment had arrived. By standing, the king was giving the signal that the court was to come to order. Trumpeters stepped forward and sounded a royal fanfare. And the herald, whose job it was to read the official announcements, stepped forth with a big scroll in his hands. And the captains and the princes and the governors all stood very quietly, waiting to hear what the message from the king would be. And as they listened, they heard the herald read, "O people, nations, languages, hear ye the king's command." And the herald went on to tell them that the king had had a gigantic statue made in his own likeness. The statue was 90 feet tall and made of gold. This was to be their god. At the sound of the musical instruments, everyone was to bow down and worship the golden image. And the next thing the people heard was enough to put fear in the hearts of even the bravest men. "Whoso falleth not down and worshipeth the image of the king shall the same hour be cast into the midst of a burning, fiery furnace." So when the musical instruments played, the people fell down and worshipped the golden image, just as the king had commanded them to do. Two Chaldeans were worshiping close together when suddenly one of them saw something that made him tug at the other one's robe in an effort to get his attention. "Look," the Chaldean said, "it's just as we thought. The three of them, see? They're not bowing down. They're refusing to worship the golden image." And the Chaldean was absolutely right. 3 young princes, the rulers of the capital city itself, were openly disobeying the king. These men had been brought as captives from the distant land of Judah. Their names had been changed, and because of their abilities, they had been given high positions within the kingdom. Hananiah, beloved of God, was called Shadrach, or Circuit of the Sun. Mishael's cherished name was changed from one who is like God to the heathen name Meshach, meaning sun god. And Azariah, whose name meant "the Lord is my help," came to be known as Abednego, the god of commerce. Nebuchadnezzar had changed the names of Hananiah, Mishael, and Azariah, but their hearts remained the same. These men believed in Jehovah as the one, the Almighty God.
And to kneel down before an image was something God had told them never to do. The two Chaldeans lost no time reporting what they had seen to the king. They were jealous of Shadrach, Meshach, and Abednego, and they slyly reminded King Nebuchadnezzar that these men that had refused to bow down before the image were the very men the king had placed over the affairs of Babylon. "How dare these men disobey me?" shouted the king. "Bring them here. Bring them here at once." And Shadrach, Meshach, and Abednego were hurried to the royal pavilion, and the king asked if it were true that they had refused to bow down and worship the golden image. And they told the king, yes, that it was true. King Nebuchadnezzar's pride was about the most important thing he had. And for these three young men to openly disobey him, even in the face of death, was a serious blow to a man of his importance. So the mighty ruler of the vast Babylonian Empire decided he would give the men another chance. If only they would do as they had been told, he would forgive them for their disobedience. But the brave young men replied, "Our God is able to deliver us out of your hand, O king. But even if he chooses not to, we will never serve your gods or worship your golden image." The king was furious. He commanded the furnace be made 7 times hotter than it usually was. And he ordered that Shadrach, Meshach, and Abednego be taken to the furnace and put to death for their willful disobedience. And it wasn't long until the fiery furnace was made 7 times hotter than it usually was. And the 3 young men from Judah were securely tied, and one by one they were thrown into the midst of the flames. Shadrach, who was Hananiah, the beloved of God. Meshach, who was Mishael, or one who is like God. And Abednego, the one whose real name was Azariah. "The Lord is my help." And when the soldiers had thrown them in, they turned and ran from the terrible heat. But before they could escape, the flames leaped out of the furnace and burned them to a crisp. And then the king saw something that made him jump to his feet. He couldn't believe it was possible. No, it couldn't be. Forgetting about his dignity and his pride, King Nebuchadnezzar ran with the rest of the people to get a better look at the strange thing that had happened. "Look," shouted the king. "Do all of you see what I see? Did we not cast 3 men bound into the midst of the fire? I see 4, and they're loose and walking around, and the form of the 4th is like the Son of God." And King Nebuchadnezzar knew in his heart that Jehovah was the true and the living God. And he called to Shadrach, Meshach, and Abednego to come forth, to come out of the flames. And the people were amazed as the 3 Hebrew boys walked out of the furnace unharmed by all they had been through. Not a single hair of their heads was singed. They didn't even smell of smoke. Nebuchadnezzar fell to his knees, and he lifted up his head and cried, "Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath delivered his servants who trusted in him." And shortly thereafter, a new decree was read to all the nations under Nebuchadnezzar's rule. No one was to speak against the God of the brave young men from Judah. And Shadrach, Meshach, and Abednego were promoted to even higher places within the kingdom. But their real happiness was in their freedom to worship God. Kumtang iyo yakini ki khon samla kiba la yeng hapring jong kading bakading kam shumla ban bamdu yaki namarba kil khan adakar habaro kiliang jong kajingim hangni pat ngiyo yau Daniel balabred yu hakrem kising kim shumla ban penmen saw yu namarba hau la shem ya kajingim ka pen so bha yu blai but habala khot yu dos em Darius kising kila ya tau ya yu Henry kim shumla ban penmen saw dikani galong ka jingpen shisha baka jingem ka bakhan adakar jongki ka penlong haki bakin yo ya kani ka jing shlur ya ka bor bakin yeng preng ki jing tenju but ubakhat do uday u Joseph but hakabaya day but u Joseph day uparo hi waong ngila mo ban shem yo breu bakumuni ba mensiem u Blei u shong hapo jong u namar ba ula pat scam yakajingem ka bakhan adakar shum hab hakajing penshoy jong katanga u Potiphar ngem yakaran than spangajing penken tio hakani kajingem Henry ka
jing buram ba ka jing new kor ka jong blei bat kata ka de ka ba kham kor dor hakani ka jingem kani ka de ka ri Egypt hakaba u Joseph ula poi ban shong but ula ya thu lupa ya kini ki snam jong ka jing seiso bakin wan ha Egypt but kumta kini ki snam ula kan show ya kini ki jing kan show ki ba kodor ha ki yeng jing kan show jong ka Egypt ki wan pat ki snam ki ba rang khiang ha ka ba umdon shu ki jing thung jing tap ki ba mi but day hakani ka por hakaba ka yeng ka sam ka jong ukpa jong rangkat bagi hinman jong uru ba ki la poi sha ka jing kerdu bam but kumta kila ya rai ban leit che Egypt ban leit thiet ko na ki poi ha Egypt kila demngon hakmat jong u Joseph kumba kala long haka jing pos new ka jong but ngiu yau Joseph hang ni bo pen itu yela di halaki jong ki hinman but ula khot yaki bakin wan shari Egypt ban shong hari Goshen kanang bon yo ban besa yaki lingba jong kita ki snam jong kanam snew but kumta ndah bakila yathu yakani ka khubor kupa jong ki ula dap da ka jing sobha but paro kila lej ban hiar she Egypt ban Yashem ya u Joseph but kalong ka jing Yashem ka ba pen kamen pat ya u Jacob hadin bon snam ba ula perkhat po khon jong ula yam tingiu namar kata ya ka jingem ka ba khana dakar ba ka pen kan tiu ya Gibril henry ka jingem ka bom khana dakar ka do ka wan ra tang ya ka jing du sudah ka jingem ka jing pen kot ngiu namar kata na ka jing shisha jong ka Ktien U Blei paka jingem ka bom khana dakar kalong ka jingem ka ba penja buram ya U Blei kalong ka jingem ka ba penle no ya ki ba U Blei ula ai ka buram ka por ka jingdon jingem ka yeng ka sam ka shnong ka thau ya ka ri ya ka jat ben riu hi ka jingem ka khana dakar ka pendon buram ya U Blei ya ka yeng ka sam kalong ka jingem ka balong jingker khu ya ki wai pat ka jing jiet ka dei ka jongi shimet naga benta ka buram U Blei amen ni poi sha ka ba benta ka pa penwai ya kani ka jing ya seng ngin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba saus pa iwei na ka kot jing ruai ka ba thamai but lais pa prap sau na ka ba khamrim baro light le ki de khot snap ki ba job ki ong snap utrai hi ong sharai duai ya ngej bat ko ngu ha to shania ru lei pen kerdu sharai duai baro lightly ki khot ka jingruai ka ba saus pa we Kristan wa chu shang tai nong shun ki bun ki shan sharai duai bor perkai belin ba sau dong ki thap serya la dangi sho samthya sharai duai kim la ki atyap nei kim tes kam wa chuwei sharai duai u ban man u ap tham Kelapan penyam jing masau dong ki ap sharai duai sab ki bajak ki on sab utrai hi on sharai duai ya unget pat kongu Shanyaru lei pen om berdua syarai duai tangin ya wai no
kajing ai kajong Jesus Christ ubau try jongi kajing ba kajong blei kupa lamba kajing slok kajong blei men sem khoi token long lambat kajing seng jong ka senior CE society hangnia ka balang lemro ba kajing seng samla baro ki barakhe ya kani ka youth week but youth Sunday mendal snam arajar arpuai lemro ba ki reu khoi ki ba mani me kaleng jong ani perthai mendado halakata amen